Ha kane ka pyrthei kaba shibun ki kynrum kyram, shibun ki thma bad shibun ki jingjynjar, to ngin ïoh ban ïa peit bad nga ïa ki 10 tylli ki ri kiba shong suk tam hapoh pyrthei. Kaba 10 ka dei ka Finland. U don uwei u YouTuber uba ïoh lok hangne ha ri Khasi jong ngi. Nga ngeit phi ïohi lut ïa une. Ka ri jong une ka dei ha ka kyrdan kaba 10. Kaba khyndai ka Slovenia. Nga ngeit kiba shait peit football ki ïohi bad ki tip ïa kane ka ri Slovenia. Ka ri kaba phra ka dei ka Denmark. Ïa ka Denmark ruh bun ba tip. Ha ka kyrdan kaba hynñiew ka dei ka ri jong Cristiano Ronaldo, uba deng ruh ïa u nambar 7. Ka nambar kaba hynriew ka dei ka Singapore. Ka Singapore ruh bun na pdeng jong phi phi tip. Ka nambar kaba san ka dei ka Switzerland. Ka Switzerland ruh ka dei ka ri kaba pawnam hi. Ha ka kyrdan kaba saw ka dei ka Austria. Ka kyrdan kaba lai ka dei ka New Zealand. Ka New Zealand ruh bun na pdeng jong phi phi tip bha ïa ka. Ka Ireland ka wan ha ka kyrdan kaba ar ha ka jingshong suk. Bad ka kyrdan kaba nyngkong bad kaba shong suk tam ka dei ka Iceland. Lada phi sngewtynnat kum ïa kine ki jingtip, sngewbha ban comment. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.